KCTV Lon Rashapi daka Frank Motors Kajaka dekali ka bathamai jong ka Tata Motors Halatgor ni Shillong ringkat bakanet foodish Ordar mapi nginwan ramani hakirdob yeng jompi Kung kajingkan mau je kalingko sngi yap bashisnam jong Vice President ka Seng uba Kennedy Warlarpi ka Bouncer Association of Meghalaya haka arpuway tarik ubnaya yong arajar arpoa kala penkop buram ye kidkhot jong ka Seng kibalawan ra ye ka nam ka buram shaka jinla Meghalaya haka jingelang ka balalong haslong press club Haswa ka jing penkop buram kinongelam ka Seng kibakintup ya uba Sharai Hujan uba Niki Songxiang bat uba Andy Rumnong kiliyatho baka Seng kan sarake ya kani ka lingkos ni yap jong nongelam ka Seng da ka papenlong ya ka late Kennedy Warlarpi Memorial Trophies nado ka artarik ubna jemmang hado ka south tarik ubna jilleu arajar arpoar kum ka football ka cricket ka basketball ka marathon bat ka jingpun coach nong tang hapo ka jili jong ka snong Malki Shillong ki sangut ki khot jong ka Seng ki bala shapen ko buram ki long usamla Johnny Nongrum unong job ha ka MMA champion India 100 series arajar arpoar usamla Mordecai Simon Kharpuri ubalayo ye ka khusnam belt champion of India 100 series arajar arpoar ka samla Badalin Kharbangar bat usamla Donbor Rumnong ubala job ye ka kardan ka bahinyo ha ka jingya ko Mr Universe men's physique arajar arpoar bat ka samla Balasuk Makari kabala job ye ka lempung ye ko thai bhabreu jong ka Miss Ribhoi tourism arajar arpoar haga jingpan ko buram ye gini ki sangot la sakhilang da ka kurim jong ba Kennedy Warlarpi ka kong Jeblinda Kharmalki ka parakan thai ka kong Basuk Warlarpi president ka Shillong press club uba David Lightplang ki khon jong ba Kennedy Warlarpi bat ki wei ki bala shakhot ngobha ka bakong san ni mut ka point ni mut ka di na benta belong ka bagin sa kan mau ya ka jing klat ba ka jing rakhe ka ban sadap his name ya ka jing klat jong vice president jongi uba Kennedy Warlangpi te ka ni ka benta ka mut ngi shim kum ka sa jing ka jing sa jing kan mau ngi bat ka bangi khot da ka Kennedy Memorial award di Warlampi award kade ka way ka sinjam ka bangi na kalian ka Bouncer Association of Meghalaya kata ka barok ki bangi tip ka bam mo te i ba Kennedy Warlampi ki be shot court i baraj i dei way i men jongi bala alam yang i akan dia akan hun kumno bagi kiu bagi poi gitu sampai bang pero tu baru kalau bandai kalian yo kami macam kalian kam sport kalian keiman salang kalau kan isu ko badon lagi social life di kum ka kun nimla ban klaim da sngungu nomor ba ide mai way na pedeng iba nomno iba la penim ni kan ka kunun bejomi ti ngila khot so baru i bayeng i lok nangta ki kun nangta bakatukan lagi parlok jongi ki bania don talang ini but ko ang penting pi ga weru kan don ka nindon ki activities hagini gi brai banwan nangta kung ki cricket football nangta kini gi basketball ti kani ngan shong pi kam dei ga open to all nomor ba Kennedy Warlampi ide nama ki te ngikwa kajing senang jongi mta kan dei nama ka kunhun kum ka kunhun ngi parla parle bae de chule tanya ka ba first time mta namta ga memorial jongi ba Kennedy ni le shwata ngamal ki te sagawe dab nang ni pute ki don ki khun samla na galiang ki badai na kunhun joga Bouncer Association of Meghalaya nomor ka Bouncer Association of Meghalaya ki don bun bagi ki khna ki bangi don kam om tangi ga magilong physically fit lagi belong mentally but ki badon menta ki babun bagi sport khamtam ki belong hand to hand combat ki la wanjer kum ki ni arm wrestling but menta ngi sngo tanat ban yathu pi ba
na ka kunhun jongi ka Bangsa Association of Meghalaya ki don ki samla ki bele ni ka MMA ki dang hasen ki don gi ni ki parok jogi ki bawan manile ka Lakno ki wansim membantah kan kickboxing bat ki layo ban khor ka takma nang ta shwai ka to pade ki dang wansim bantah na goa kata ka de ka kani ka Muay Thai ka kickboxing tang tur ki layo ka jingjo but ka bakmen ba kagani ka ki lawan ro na gani ka club ki ba ai kerteng ka legendary warrior combat team kini ki coach nanta ki kinongela montor ki de na ka kunhon jongi te mentang idon di katukan ni ki momentu ki ba ni haban ai ki ka jingsnyo burong ya ka e ka ba kilala wanra nam ta ka kunhon jongi pat khamtam ya ka jelai bro ka wei Basa kawai kan mau ba kini ki event jong Kennedy Kennedy Memorial kan dia sedang baik nadu uar tarik jong benai me hadu sau tarik jong benai Jun ka jing tre jong ni ka nadu pasang ka service ka bouncer jong ni kala iya kumba ka kam ka jing ka sinjam ka bagi lasang tre kam hi nadu mensyua hadu menta kala palat ya ka post nem rekat kum ka jingyat jong registration le ka bagi register kala ya khatsan senam menta te ila don hi nadu basdang hi te hadu ba ina club no idang don hi bok member jungi hi pan idang rekam lang bat hi idang bat hi ka post kumu vice president hi I club mention senam ha santarik jong ujun te na benta kan hi na benta ka jingsa jingkan mau hi ni le benta kan ni ka benta bangin le kan ni ka memorial ini kan ni ka ganja kan ni ka event bangin le benta long tang ka jingsa jingkan mau hi ka balong kerpang hi na kalian akan hon jui ka jing ai jong i ki ba ying hasem jong ki member jong i ka de ka wei ka sinjam ka bangi sim kum ka jing ai men sim namar ba kum ka kan hun menshua ni layat hadu degi ar posnem bat ka kam ka jong i ru pistu kam de ka kam ka masuk ni habiat leng ba ki ba ni tungku ki ba ba ki jing tungku ke ti ki don ki por ki klipmat ki ba ilajan tolor kum kita la wanong ti henry ki don bode ki rangba bodon ka mesim simrang ki barangba kum ini ba Kennedy warampi ide iwe i hun simrang la wanong i ba mi madan bandang penhe pensan la ne bandang ai mesim ban penslur ya kunhun hi kunhun hi baganang im hadu menta kum galong menta kan ti kadai ka jinglong jong i ka ba penlong i kum ka kunhun ba unlong kum unuksa kan nam tayangi ki para lani ki para member kum no bangin le ban kum ka kunhun bangin yo ka thong ka jingjo ta ka jing tmu jong i ban ai wat ini samla namar bang kum ka kunhun hi kini ki samla ngitip ka jingat lenti jong ki na ru menswa kan sui tu pi ki badon ka muslim ro ki layat lengba ki babun ki jing namar ba in Ukraine ke ba menswa bat ki muslim bat ki boxing ki MMA ki dang nyar ba banong inyo ki jing yara te ka jing tres tom ki jong ki ka penlong ki ba kin poi ka thong hadu menta bat ngan ong pi ba ka jing tres tom ki jong ki kam de tang isnem masnem ki layat lengba ki shipho khat snem mo te kam de ka masuk kataro te kum ka kunhun ni kwa man ai mensim yaki bakindang ya chakmat wat apa den ki jinge kum gino ro but kum mga ong kini kun samla ki de ki jat ko de bijongi but sagawe ki la long lupa kum mga ong ba ki long ka nuksa nam ta ki wi ki para samla hagani ka dong thang ge jongi ba ka chala hi bro ko we apun ko thai hai sini ki